xem nọ là lòng sắt. Shobha. Kat bagi players kita Subangin ay kati sa Tiboro. Chuan hang ni banai Argentin kantin sigi pai ba jungi shopping sedang tang sikantin ba Argentin ngim kwa ai pin bun kantin so pha manu na pring jong pi ngai ku blei sia barok iba don hang ne noduk ginong pikai ngalaban ai tang ini we dia ba klem ginong pej ki fan ka football ka namla balong e ngai kermen rui barok ki khna ki ba wan sakia ne ki le trei sitom man boys du ka thong ku blei sibun ngidong tanggai ki kantin ka bang yo snyo ba kata kalong hard work is the key to success ladang yo ngang pareng tengi ti so thu e kata brokhan ku blei sibun nam ta ki kun tu kantin bang yo snyo ni ka jarmen ngai ti no ha ki official nam taban pnia ya kane ka jile kai subasham
Ngasupan kat mau, baik kan ni kat jingi lek kai kan kat John Mead. Lem bagi teknologi kat kum rejuk mementa ngile ru ia ke live streaming. Tang bangan nom yathu shwa, khnang ba phin pej bagi jingi lek kai hang ni, dalawai steng sibit ngin situ. Khnang ba phila ban pej ru apo ki mobile jong phi.
ngin sa kibat ia ka jelek kai ha ka kelamit haden kutu ka jelek kai kelas step ka ba internet ngilaban sakhi shibun ki ai lembaga ni ka jelek kai ka baningkong ka di ka jingbit jenggi players way per way ka baar kata ka jing scam na ne confidence nang ta ka belai ka di ka teamwork bat kum ta ter ini pej kelamit menu balek kai ba kum way pe ni players but kum juru kum ke teams ha ka ni ka janmet
additional time 9 minute hai ka ji le kai ka ba itnan ka ISL I League player kalau job da R la ka wei ngai khu blai phi ki pa ba barakhot ki bala sakhi ne ga jile kai ha ka ne ga janmet bat khu blai shibun ya ki players barat li ki team ki bala kai baru kumjo khu blai phi barakhot ngin sanai kandu ha ki por banwan khu blai shibun